ym dei ba ngin ïa woh nia kein. U MLA ka Jirang, u Bah Sosthenes Sohtun, ha ryngkat ki nongïalam jong ka Western Ri Bhoi Dorbar and Social Welfare Organization, ki la ïakynduh ïa u Myntri ka tnat bording u A T Mondal ban ïakren halor ka jingbymbiang ka jingsam bording ha katei ka thaiñ. Katei ka kynhun ki la kyntu ban pynbha ïa ka lain sha ka 11 kilowatt, kaba ym lah ban pynbiang katkum ka jingdawa kaba mynta na ka liang, kumta na ka liang utei u Myntri u la pynthikna ban shim khia halor kitei ki jingdawa. Kane ka kynhun ka la ïakynduh ruh ïa u Symbud Myntri Rangbah ka Jylla u Bah Prestone Tynsong ban ïakren halor ka jingdonkam ban don noh ïa ka Fire and Emergency Service Unit ha Patharkhmah. Na ka liang u Bah Tynsong u la pynthikna ba kine ki jingthmu ki dang ïaid shakhmat bad na ka bynta ban buh ïa ka fire station ha katei ka thaiñ. Bad mynta ka sngi ngi ïoh ban ïakynduh ïa ki arngut ki minister concern kiba ma ngi la leh bra ïa ki issue kiba pher pher, khamtam ha kaba ïadei bad ka bording, ka jingleh light khah khah, kaba ha kaba ïadei bad ka jingduna ïa ka voltage, nangta ïa ka load capacity, ngi la ïoh ban ïakren na ka por sha ka por ha kaba ïadei bad ka jingdonkam ha kaba ïadei ka fire and emergency services, na ka bynta ka ban ïoh ïa ka allotment, na ka bynta ban buh ïa ka permanent fire and emergency services ha Patharkhmah. Na ka liang i minister ruh i la ai kata ka jingkular kaba biang. Ka National People's Youth Front, hynnin ka